Ki borpulit bat CRPF ki baladon ha ke campus ha ke school ba North Eastern Hills University Shillong. Nadok ka no pai sngi ka arpu paratarik uyayong arajar arpusan. Layo jing tip bakila mi no na ketika jaka ha ke por menmit. Hadin baki samla puli kila berngem ban boycott. Lani ban sange ya ke jing shong kelas jongki lada kamdon ke jing penkenria. Ke jing wan jongki borpulit bat ke Magistor ke East Khasi Hills District. Lembat ki pulit ke CRPF. Kadai hadin ke jing syak kem jong samla Sandy Soktun. U Presiden jong ke Nihu Su. Ya ubara syara bat tian bishara ke nok pai sngi jong ke arpu pratarik. U yayong arajar arpusan. Hadin bala kem ye u hakapor menstem. Ke jing syak kem u samla Sandy. Kadai lingba ke jing mudui haka arpusan trik u yayong arajar arpusan. Dau Dr. Alok Singh nongikai subjek Hindi ubala kinno baula syak syok. Haka kinhon ki samla puli bala lam khmat dau samla Sandy Soktun haka janmit jong ka arpusan trik uyayong arajar arpusan hakamra trikam jong u. Ki bor pulit bat ki Magistor kila wan sya ketika skul ba dakabakam ba kin wan ban shim jing tokit halor ketika jingjia bat ban wan ra ka jing shngan haka university ya ke baka acting vice chancellor ke Professor SM Sungo Kalaong baka jing wan jong ki pulit kalong klem ke jing pentim. Nado ke por baki wan poi ha ke skul ba nehu ki samla puli kila be bat kim sha ban shong ha ke campus henry ki bor pulit bat ki Magistor kila pen e be hado baki samla puli kila khanglut ya ki kherdop jong ke te ke skul ba. Kat banang wan ka mit ki samla puli kila shim ya ka rai ban letno shalaki ying bat laraki wan ha ka por menstep ka babut pat bat lam ba ki pulit kidang don kin sa weng no ya ka jing shong class. Kam hadin ka acting vice chancellor kala pha ka jing tho sha ka kong Ida Shisha nongrang ka badai ke Director General of Police ke Jilla pat kumju rush ka kong Rosata M Kurba IAS ka badai ru ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills pan pha weng ye ki pulit bat ki CRPF nagatai ka Jaka. Kala kedo ba ka jing don jong ki bor pulit bat CRPF hapo ka skul ba nehu kala wanra ka jing shepting ha ka jing mut jing perkhat jong ki samla puli bat benrap ru da ka baong baki bor pahara ka university ki don ban pen lada don kanu ka jing mi ka hurihura lani ka jing kumta ha ka step arpo khandai tarik uyayong arajar arpusan ki samla puli kila wanpat shaka university kumbujulong malaka sngi bala ban ong bakila job ya ka thma ban penher kran ya ki pulit nagatai ka Jaka. Peace kumne kan sir. Kumne kan kiwane karan bangi kumne kan peace. Katu kam tera peace. Kitu ka bayang sate lagi lagi katu kam tera peace sir. Kenala. Dialog kan sir. Peace the dialog kan ni keren ni shong atau office jong si. You cannot say by you security to those teachers about in particular the clarifies thought. Dan ba ni suspect badai kriminal tawan in uniform keren. La ayo bantu ke patrol untuk civil dress untuk kit kena drop sawai payah kita pat police na yun to. Kani ya yang ni hagit kami pang security sir. Nipun security pun ni. Nanti kita tidak security. Belum dah ni dan security. Ya yang lain ya ayu hang ni si police ni. Ki student jengi kim jus ngol tatan ra bang kapor. Ya jangan arsi bajiru kita wan Islam ki don permission ni ya jangan kim ting ra sar pinjar ro sangat ni ro. Ini mentah bawan mentah bawan pi gumne am tang mene bersausten san bajiru kila ting ban mi. Ki ong ok ki falian. Ila ap crew ya library ke ap sir. Disco tu em. Security ka jongi ru ki don uniform sir. Kim ting repat. Kamar balik ki provide security ini. By saying that you keep security for teachers. Kamu you need the student ni you tak ini. Ban inform ni institution nuclear inform. You are indirectly implying that we will do something to them. No. That is a thing. The police have come here on order. They have not just come on marching. They've come with basis order. And the But order is to maintain. Is there any personal request that we want to know what you said? I don't have any insight to it. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya